Kap dah jing sengo kemen ke crowd si sin ni ke por benta. Namar ba ngayo ini galat bangan keren bat pi lang ba ketin ke jong belai. Bat ngas ngo bang ngas ngo thiang ngas ngo it adu kata-kata. Ya ka bangan yo ban keren ya ketin ke jong belai na ke sengi. Bat kani ke ketin ke dai na ka benta jong pi. Kani ke ketin ya ke bau try kwa ban pen snow ya pi. Baru kwa ban ai kani ke kubor ya pi kani ke sengi. Bat nga kwa ban pulin na ketin ke jong belai kani ke por ya ka bangi ju snow na ka por ba kata ke dai mana ke kitab Proberb ke balai ke dekat ke basan. Ketin ke jong belai ke angkum ni to ngeit how try dala ke donut baro. But what shaniah hala ke jong ke jingshemphang. To ngeit how try dala ke donut baro. What shaniah hala ke jong ke jingshemphang. Ketin ke jong belai ke khat ingi bangin ngeit. Bangin ngeit hano bangin ngeit ha u try. Ngin ngeit how try. Leningin shaniah how try. Bangin shaniah. Hakata la ke jong ke jingshemphang ke jongi. Ne hakata ke jingla ke jongi. Ne hakata ke jing start ke jongi. Ne hakata ke jing snow tho ke jongi. Ketin ke jong belai ke ong to ngeit how try dala ke donut baro. Manga snow bang ban perkat ya ke ni. Baga ketin ke jong belai ke ong klem ke jingeit. Nginom la ban pen snow bahaya belai. Klem ke jingeit. Nginom la ban pen snow bahaya belai. Kamu si sin bang nginget. Nginget bat habang nginget ngi pen snow bah. Yau try. Tadi tang ka ban ong pi bat habang ngi pen snow bah yau try. Ngini i ka kamba ke jong try ha ke jingim ke jongi. Baga ketin ke jong belai ke ong to pen snow bah ya la diru how try. Ka mut ai begin long ki ba snow bah man la ke sngi. Mdai ki ba snow si, mdai ki ba do jingkermen ngin pen snow bah ya la de how try. La dangi snow bah ya la de how try. Namar bengi ngeit how try ngim shaniah ha kata ke bor brio, ngim shaniah ha kata ke jingla brio, ndai ha bengi ngeit how try la ke dorut baro ngi snow bah ken how try la ke sngi. Ba de heng ta ba ketin ke jong belai ke ong ha bengi snow bah try la gasngi u ai ken ya kata ke jingkwa ka donut ke jangi haleluya pi kwa you pi don kam you utrai wang la da fila pen snow ba ya la di ha utrai kamut la da pi kemen ha utrai la da fila snow ba mde ba snow si pi snow ba ha utrai pi kemen ha utrai kamen sim ka ba shat kemen ha utrai pi pen snow ba ya la di ha utrai ngakwa nong fi utrai un le ya ka e ka ba fi angnot ya ke ai ka ba fidon kam ha ke gm ke jong fi la fidon ha ke jing e fidon ke jing le fidon ha ke thma ki ba haru kam ha ke gm ke jong fi utrai un le i ke kamba na ka menta jong fi ngas ngo bang e ba ktin ju blek ong to ngeit how try da la ke donut baro but what shania hala ke jong ke jingshemphang da vi shania ala ke jong jingshemphang ke ktin ke jong blek ong ba ke donut jong brio ke kham syukur ban ya kano ke kham syukur ban ya ke baro ka donut jong brio ka ba kham syukur nga ka nang fi wat shania ha ka donut ke jong fi wat shania ha ka bor brio ke jong fi wat shania ha ka jingla brio ke jong fi namar katakan sakut no katakan sadam no katakan umpoi shano da fi shania akan ha ka bor ke jong fi tadai tang ka nang fi ka ni ke sngi ngeit how try da ka donut baro wat shania ala ka jong jingshemphang baga ktin ke jong blai ka ong ni ha kelenti baro to fly u ti open bed ikelenti ya jong me hagi eki baro apply utrai kamu piwan ke jing pi apply ke kerteng ke jong try piwan ke GLE ke GM ke jong apply ke kerteng ke jong try namar ke ne ke kerteng ke jong try ke kerteng ke jong jisu ke ke kerteng ka ba pendem lin ya ke ki khot siu baro ka ba penlong ru ki thlit baro ban pla ba jisu de utrai nga kwa banong fi bi pla ha ke kerteng try what is ke lomba agi badan ha ke GM ke jong pi kita kin umna kumba mamati khmat ka ding lada pidon ki jinge ka ba kat no ru la pi pla be ya ka kerteng ke jong try ka don ka bor ha ka kerteng ke jong jisu ka babel ka ong ka ta fi pule ka shiti sikin rom ka nong ka ba shfo ka khot khat lai ka ong jar ba khot ka pat ya ka kerteng ke jong try te on pen im ka mu shi sin ba pi phat ka pat ya ka kerteng ke jong try pi pen bena ya ka kerteng ke jong jisu fi acknowledge ya ka bor ke jong blai la ne pi pen bena pi perta ya ka kerteng ke jong try ka kwa ba dong yo fi pinyo jing penem ban ka mau ke ni ka por bau petros ulangam ha ka paru perta wang ko jisu to penem yang wang ko jisu to penem yang ba dei heng ta bau perta ya ka kerteng ke jong try hanta ka don ke jing penem balada pi perta ya ka kerteng ke jong try ka ni ka sngi ka ba menta pinyo jing penem pinyo ya ka ta ka buram pinyo ke ya ka jing pelat lada pimperta
ka jing le ran kan wan ha ka jing ka jong phi dan jing le ka jing le ran kan wan ba ka jing ka ba kham crowd do ka de ka pop ka jing ka jongi bala da ngim pertai ka kerteng ka jong trai ka ba mut ngin sakut sa ha ka pop kan pen le ran kan ha ka sngi jong ka jing bishar na kwa ba nong ifing ni ka sngi ka ba menta to ai kan ba pin shaniah how trai da ka donut baro ngeit how trai what shaniah hala ka jong ka jingshemphang mar neu trai ba ngingi shakri u trai jong ki kamba u trai jong ki kamba ba ka khtin ka jong blai ka ong ni lada pi la pla ya u haglenti ke jong pi baro pi plai u un pen bet ye glenti ya ke jong pi lada kalenti ka kenriang kan no lada kalenti ka khim kan no lada ka kalenti ka e kan no lada ka kalenti ka thar kan no lada pi ya baru utrai un pen jam ya ka kalenti ka bathar ke jong pi utrai un pen bet ye ka kalenti ke ba khoro khoram la ne kita ki ba khongwang ki badan ki bon ki khongdong ki khongwing khongwan ha ka jingim bang ngai utrai un le kata un pen bet ye kalenti ke jong pi ka kan riang kan no la ka lenti ke e kan no ma u un le ya ka kamba again ba ding ta khien ke jong blai ka ong ne wat long over start hala ka jong ka jingyo to shapting utrai ba to ker na ka basniu wanom tharai start ya la de wanom nyau ya de over start ong ka khien ke jong blai wat long over start ha ka long ka jingyo pi nyau ya de pi long over start u blai u pe ya fi ong fi de u bie mar u bie ju ong bom dan blai ka mut kita ki bam shania hau blai ki ong be u blai dan fi pule ka sam ka ba khat sau de khat nan kong ka ong bo bie ju ong hala ka donut bo dan u blai ta deng ta utahi ba shania hala ka jong ka donut utai ba shania hala ka jong ka bor uta ba shania hala ka jong ka jingsung to u de u bie ong ka khtin ka jong blai ba utau bie da lele ru onom man bha da lele ru onom poje ru ka babal ka ong ye ka tala nang ipule na kitab Job kan nang ba pra ka khat way u thung shut ula ban mi khlem ka khti u kor ula ban san khlem kat ba udang jerngam hi bampat laot u yap staino kham kloi ban ya uno ujhur ka khtin ka jong blai ka ong u thung shut u de u ta u jat jing thong u bamla ban mi khlem ka khti ka ba mut hi la da ngim dan yu trai ka jingim ka jongi ngin long thik kum ne u thung shut u ba khlem u ka khti bading ta kum uta ujhur lane uta ukor ya uba umla ban san klem ka tading ta ladang ngilong kum ta ukor ngemla ban san klem ka ngenomla ban kharoi ngenomla ban man jerngam klem utrai haga jingim ka jongi mar na u baro kami ka jingim mar ulong utlong ba uten rai jong ka jingim u jisu ang along manga kata ka jingmi pat bat ka jingim u ang along manga kata ka lenti ka jingshisha bat ka jingim de badeng ta utau babam ya uni ukpu babam ya ka do bad ubadi ru ya ka snam janga udan ka jingim halade tadeng ta utrai ong klemanga pimla ban le tadeng ta kwa banong ifi ya ka sngi wanum sngo start ala ka jong ka jingyo ka jong pi na fin sngo yelri bang ade warong very intelligent ngade wala lut tadeng ta ai ba pin shania how try mde ban shania halade to ngeit how try dalaga donut baro wat shania halaga jong jingshemphang haglenti jong pi baro to pen bena to acknowledge yau trai banga ko abanong ye fi lada fi pen bena be fi khot karpat be ka kerteng ke jong trai phini i ba lagi khoro ka no ta kalenti ke jong fi ki klan ka no ki e ka no utrai un pelong ka lenti kan ye fi wong hakmi ngan le ke ege ke batmai ong trai menta kan mi no hato finom tip ya ka ong trai habang ngangan le pinda yo i pinda tip ya kata ya ka bangangan le ngan pen pau si shapi ongan pelong ka lenti ha ka ri klau ken pia ya ka ri klau ko mo pila ja lenti pim dan lenti shu de ko mo try ongan pelong lenti ya fi ngas tuna ba ngapuli ka ktin ka jong blai ngapuli ka ne kitab nahum ka ongkom ne utrai udan la ka lenti ha ka lang thari bat ha ka eryong pi utrai udan la ka lenti la da ka de ha ka lang thari na ka eryong utrai udan la ka jong ka lenti u petra sa ki senran ki jong kilai mat ia kata ki ya hapdeng kita ki erlang tri ki eryong ri tra ya wala kata duriau ngakwa banong ifi umdan manu bala amnya ka duriau maga khtin ka chong blai ka angum neru bat kilong ka daumat ki slajat jongu kilong ka daumat ki bade ki hau ki kalalong ka daumat ya kita ki kijat ki jong trai ngakwa banong ifi kamdan ka eke ka bau trai umla ban le tadeng ta la fiya lam ki erlang tri ki eryong joga jingim utrai upelong ka lenti ya fi la fiya lang ba kita ki joga jingim pi snow kum bala shu her pim poi ei ru utrai upelong ka domet wat ya kita ki kan ngeit
U Trai le ki kamba ga jing ke jong phi lada pi ya ha ka lenti fi la ja lenti ongan pelong ka lenti na ka menta jong phi sngo kanan ki ram ki sha ga film la shu ban siu pi sngo la kut la pi sngo kumba dan lenti shu nga kwa banong fi la da U Trai ule unle tangkom to nga kwa banong fi la da fi la duai ha o la fi la ngeit ha o la da film shaniah shu hang no re la fi la shaniah ha U Trai pini ke jing ke jong fi kan dap da ka burang ngasngo ni ka por dan na preng jong fi dan ka ram fi minang kwa ban sim ram shu nga kwa banong fi sange na wanom le sim ram shu nga kwa banong fi duai ngene ka por ban duai wanom pelat hi dalade kan ma fi persyang man pelat dalade kata fi nang ngam kata fi nang ngop kata ken fi nang jenjar kata nang syate nang syakum hagita ki lenti ka fi persyang man pelat hi lade ai bau trai un pelat ya fi da U Trai ula ban pelat kat na dujok ya fi kan iun pelat fi na kene ke jing jong karam kwa banong fi dan ke ba U Trai la kwa banong fi U Trai un le ke kamba un play ka lenti la fi la ja lenti film dan lenti show wang along manga ka lenti ngalong manga ka lenti ulong ma o kata ka jingkhang un le ke kamba nam ta ka jing ke jong fi snap shipor up shipor pini shwa ba kan kut kata ka por shwa ba pin kut lat no U Trai ulong ka lat nam ta jong fi tanay tao ang balar fiyat ru hakita ki daurun kyang haba fiyat ru hakita ka jaka ka bakinja hakita ka jaka bamdan ru angan panmi ki wa ba na kata ka jaka U Trai ang fiyat ka lenti fila ja hakri kla fila ja lenti ngan pelong ka lenti fi hakita ki jaka ki bakinja ngan pelong ken kita ki wa hafi kwa banong fi U Trai un play ya kita ki jong ka jingkar khu na beneng un the halor jong pi balada fila terkong kat no ru U Trai un long ken kata ka bor ya pi ha ka jing terkong un pen khelong ya pi un pen jerngam ya pi un kar khu ya ka jing ka jong pi ba un pen dan kam bor ba ya fi ru na ka benta ka kerteng ka jong na kwa banong fi ken ka sngi balai ki jing ki wan kim wan na ban pen jat fi ki jing ki klam wan ya ka ban pen le ran fi ki jing ki wan khnang ba pin pai show blai ki jing ki wan kalong ya ka ba fin shaniah no U Trai fila kamai hi daladi baru kata fila ya hal jong kalenti baru kata Henry ka jingkar ku kawan tang katuk ni Henry kala nang hiar ba menta fi dan hapdeng ke jing ka ba kraw ke jing ka jong fi ka ba nang fi ka ni ka sngi U Trai ong pet khon piat hi pile hi tading ta fi ngat i ka ni ke jing dan kalenti ka ba bet be hau breu ka babal ka ong ka ba kut kalong kalenti jong ka jing yap kalenti ke jong breu kalenti ke jong blai ki mi dai ki jingmut ke jong breu ki jingmut jong blai ki mi dai tading ta ladangi ngi ya dal ka jong ka jingmut ke jong i ladangi ya ka lenti ke jong i ngila shupelut ya ka por ngila shupen sap ya ka jingim ke jongi tadai ta kwa banong fi ka ni ka sngi ka bamanta ngasngutanat ngini ka proverb lai ka khot basan kong to ngeit U Trai dala ka download baro U Trai u shemsung ubhay ta bangait ngeit no ka download baro wat shaniah hala ka jong ka jingshemphang wat nom shaniah hala ka jong ka download ka jong fi na ka jing start ka jong fi na intelligence ka jong fi na experience ka jong fi wat nom shaniah hakata shaniah U Trai acknowledge you blai pen benai ka kerteng ka jong jisu man la ka sngi fiat fiang fidon jing fidon ki lomba keren ye kita ki jing ha ka kerteng u jisu fini kita ki lomba akin kan ria fini kita ki jingkhang ki ba kita kin tawa kita ki kenro ki ba jrong ki kita ki kenro ki berben ka jim fi kin tawa kin pilot baru try on pelat ya fi bangangai pen emru ya ka mensim ka jong fi ngangai kini ki jing baro kiwan ba pinyu ya ka borom ka jong blai hallelujah kan ni ka por na kwa ba nong fi fin pai show blai fin pai ba bin shaniah yo blai ben pen sungop ha bi la de U Trai fin long ki ba sungop ha mdei ki ba sungop si mdei ki ba du jing kemen na kita ki ba sungop trim la ni ki ba sungop ma ya kita ki jing ki ba pi to pen kemen ya la de to pen sungop ha ya la de U Trai un ai ki jing kwa ka don hot ka jong fi U Trai ki jing don kam ka jong fi ya kita ki baro ka ba pi don kam un le ya kata kan mar filong ki khon ke jang o par kumuk pa un le lut ya ka ka ba pi don kam ula IT wala ka jong ka jing im nam ta jong fi kan ne ayu ba un le ya kita ki kamba ki barit ha ka jing im ki jong fi hallelujah ngin doa ki ka por ka ba mentah ngin doa try ngadap da ka jing kemen ka ba kraw namar try ba me don ma me ha ka jing im ka jong i ngin sungu it palat ta try namar me it palat yang i
try ka khamat ka jome kam ju kan ria nangi re ka khamat ka jome ka long halor jongi miet labat sngi try nga sngo ko kan ra try me de blay bom ju athia bom ju samthia ka khamat ka jome but try ka presence ka jome ka yat bat ngi ablay banga sngo try bagi long ki khon ki jome ko mukpa bom ju e no yangi bom ju lendet no yangi ka tien ka jome ka ong ka breu ka ba ai bun la ju khon ka la ban klet no re ba ong anom klet no e phi da lei banga da sngo te try mdan mano ko try ubalong kat mame ko try ka jing em ka jungi ki breu ki ba la le bha ka no ki la ban klet no ki breu ka bangi la e ki la ban klet no re try memenum klet ingi da le ru hoi try ngim la ban khot ko try kat cha ka ta ka jing e ki ba mem la e yangi try ngim la ban kot re mame ko try me tam lut ha kita ki aka baro mela e palat ingi mela le isin ai palat yangi ko try na mal ka jing isin ai ka jome ka long bom ju kot de try nga sngo ko kan ra tra abing ni ki khon ki jame ken sno tho tra ba kinum excited hi daladi ba kinum ya persang hi daladi tra hen re ba kin nget ame dala ka donot baro ba kinum shaniah ala ka jong ka jingshemphang ka jong ki ko tra ban pelat ki jing e ki ba kan jado bat kham tam e ban pelat na ka jing e ka ba kan jamin sim ba tra ba kinum la ban lat hi na ka pop ba kinum lat hi ko tra ya ka ta ka jing le jong ka jing em re dai tang ma me balong ka lenti ubalong ru kata ka jing shisha ba ka jing em ngadwai ngada karku ni khon jme wei pwe ngani ka por ki ba pang bi tom pi sngo kum ba phim jam show an renga kwa ba nong ifi ngai au trai da ka donot baro u trai pen khia ya pi pen sngo ba bi le di au trai wa judo jingkramen pi pang ki doktor ki ong ba phim la shu ban sumar pi ngakwa ba nong ifi ka sngi u trai ong ba ka report jon ki breu kan ka labe kan kala ke report jong ki breu hunde ka report ke jong akan nom kala la no na mar nga de u Jehovah Rafa u blay u nam pen khia nga pha e ka ktien nga pen khia ya phi u ngan pen khia nga ba ngan iPad ke jingkot jing khia ya phi ba ngan pen khia e to ke jing mong ke jong phi u ong u try hallelujah ke ktien ke jom e try ke ong o to pen khia nga try te an pen khia to pen em nga to an pen em ba nga ngai ko try hamelong u blay u nam pen khia u nam pen em try ni ki khon ki pang ko try ni ka met ke jong ki sngo kordit ki sngo janjar ki sngo kut lat nri tra ba ki la nget hame ko kan rat ki pen sngo bhai yala diru hame ko try nga nget ke jing pen khia ka jom ka tut ha ka ne ka khlip mat ke jing pen khia ha ka ne ka met ke jom ki ka dawan ke jing pen khia blay ke jing pen khia ka ba kan jamin sim ke jing khia ko try ka ba ka bor ka jong me ka dawan hiar ha ka ne ka met jong ki ka cancer ka let no ka ne ke jing pang HIV ka let no ka ne ke jing pang ka ba shirke ke jing pang ka ba kumno nga kwa ba nong fi ka let no haga kerteng ke jong Jisu kami na kamet ke jong fi ba kanom dan hok shu kanom dan bor shu ban pen shitam ban pen jare fi nom dagas ngi ke jingpang ba kan jado utrai pen khia war ke jingpang ke ba kan jamin sim nga kran haga ne ke sngi kerteng ke jong Jisu ken long khia fi ki ba khus lai fi nom khus lai shu fi ki ba Nongthymmai fi ki ba snoma fi nom long shu kumta fin long ki breu ki ba tengen ki breu ki ba kemen ki breu ki ba pen sngo bhai yala di ha utrai ka ba men sim jong fi ka sngo bha bet kanom dan shu ke jing diau kanom dan shu ke jing sngo si kanom dan shu ke jing mong ya ka bala pen mong ya pi bau trau sub Spanya ke jing mong baro no man ta ngi fin long khia ha ka kerteng ke jong Jisu fin da man bha fin da karoi fin da long ki ba lor om ki ba po fin da long ki ba jrong om ki ba tadong fin da long ke kita ki ba karoi ba ki ba man bha la ke ngi fin da long ki ba sei so ba ki so jong fi kin long ki ba yai ne ngada duai ngada ker khu ya fi I wei pu baro ha ka kerteng ke jong Jisu try nga ai ngo ya me ha ba kini ki khon jame ki la nget ko try men le palat ban ya ke e ka ba ki pan ne ke e ba ki kerpat ko try ngimen le palat ban ya ta gum kata ka bor ka ba trai haki ko kenat ka bor jong ka jinget ko try hallelujah kan pen kelalut na dong sedong ngadwai nga ker khu ya fi baro ha kerteng u Jesus Christ nong pen em amen but amen nget au try dalaga donot baro wasania alaga joga jingshemphang try ker khu ya fi try un le ki kamba ngasngo ka dong jing persle belai ya kan ka singi try ker khu ya fi ha kan ka singi yam hau try ut hau try nget hau try wat ju shania hanan long bala ker khu ta bre wa shania hau try ker khu fi ngin sai sempat fila un wan sing ni ka office ka jongi ngi don hanen do ka singi ba ar ha do ka singi sa jan jo ka tayo ngi pelat khnang ka por ka jongi bangin yo ya keren bat phi bangin yo ban ya slok bat phi ngi yo ban ya dwai phi ngi sungu e pelat dia phi namar phi dei ki bre ki bla e do try tadeng ta phi dei ki ba kodor pelat tadeng ta ka ba nong fi U Trai ko an panon kam ke jim jo fi dan kanono ka problem fila an phone hagini ki number fi ka screen ke jang fi wan ching ni ke jakan ngi I can do ini yo ban le comment lang how try ker khu fi to bless you bon ngin saya shempat amen